Ngim ïaleh re kaei kaei kaban pynsngewsih ïa ne namar kawei te nga don beit hato nga pynphai ïa ka leader. Ha ka por ha kato la tip hi ba wan kita kiba ong ban escort ïa kali. Nga pat de nga ong tong ngin ïa ïeng beit mo ïa ka hok. Ngi te ngin shu pynphai beit ïa kali. Te nga pynphai kali. Ha kata, ha ka por ha pynphai kali. Shu poi shu sngew tang uta u bom. Shu sat khmat, shu bom beit, kito ki pulit dkhar ïa nga te. Don rem ban don ruh itu hi. Te nga la pat hata da la dep na tu ki la dep bom, ki la pyllait hi ma ki hi nga. La dep pyllait ma ki, ki la phah leit ma ki ïa nga, nga leit sha te shu ba don ka ni ki para driver mo nga leit sha to, nga ong, ka ngi la shong ha kali ban ïa leit sumar mo. Nata ki sei tang ïa nga marwei. Na kali. Da la poi ki sei ban ïalam sha tu sha point, sha tu hapdeng. Ban ïalam ïa nga, nga pat de u shabi kali nga don. Bad utu handle lock ruh nga don. Ki ong ïa nga ba tuh ma nga u shabi jong kata ka truck. Te ba utai u handle lock jong nga ruh, nga tu driver nga te lock ïa kali te nga rah beit kat sha ba leit. Sha ba leit kali kumno kumno te nga hap start ïa kali, nga hap leit pynap ïa ka mar. Te ki ong ïa nga kumta ki knieh ïa uta shabi. U handle lock kan ban pynleit skang. Ïa u shabi pat kim lap re. Te don pat ki kylli ïa uta dkhar ong shabi jong me shano. Ki ong hadien ki ong la rah ni ban ki pyllait noh nata. Ki ong ïai leit sumar. Leit sumar. Te nga la leit sha sumar. Sumar dep sumar te nga ong ban leit noh sha ïing ma. Ki ong ap shuwa rung shuwa ne gypsy. Nga ong rung re gypsy ma. Ngam don kam re kaei kaei ma. Nga ong te tang kumta ngam pang bha re nga lah hi ban ïaid tang kumne re jong i mei la wan na ïing. Te nga ong ban leit noh sha ïing. Te ki pynrung jubor beit ïa nga ha gypsy. Da la poi ha tu ha police station pat ki pynshong ki ong ap shiphang. I mei ruh la ïa shah mo shiteng miet shiteng miet. Haduh 3 baje mynstep mei. Te ha kata ka por ba dang don i mei te la pynmih ïa kata FIR mo. Tang i mei ba dei i tip ïa kata FIR mo. I ong i mei ym don kam re ïa kata FIR. Ym don kam re ïa kata FIR mo. Te i mei ba dei ong ba ym don kam te la ong na tu na ne te. Nga la isynei ma i mei ruh shong shimit shimit. Nga shu ai i mei tang kawei ka jaiñ barit te nga kriat ba ruh shimit. Shu shong beit ïa tu. Te kum lashai pat de poi kata ka kot ba phah sign ki. Ki ong ïa nga, ki la shait leh FIR, nga te ngam tip re. Ngam ju leh re nga ong. Te ha ki ni kan nga tip nga kylli shi kylli sar pat long ma ban leit, pat long ma ban leit. Shiphang shiphang nga leit kylli nga la kwah leit ïing palat khriat bad ka thngan ruh katai. Shu dih sha tang uwei biskit te. Jingsngewsih ka pang ka kthih. Ka la kwah leit ïing ba shi ong sign ne ka kot. Nga pat de nga peit atu ngam tip re. Nga ong da la dep sign, ki ong da la dep sign. Te trai, ki ong sign te nga mut trai da la dep sign te la ïoh leit sha ïing. Tu mar shu dep sign ma ki la pyllait sha ïing. La ïoh leit shiphang la ïoh leit. Da la leit ki kylli na tu ki ithuh ïa une. Kylli na kitu ki para ki kat tu kan. Kitu ruh ki ong ithuh. Te nga la ïoh leit sha ïing. Da la poi ha ïing pat de katno tarik tu ka sngi la klet. Te nga la leit bylla kan. Ma ngam long i mei ong don kam re kata FIR, kata ka bai dawai ka ni kata ruh don kam re. Shu sumar hi. Nga la mih kan la leit pynhap sha Silchar. Ka poi phone kan la wan wad ïa me. Ba hato ha YouTube me kren da kumwei, ha ka FIR me kren da kumwei. Hata kan nga la long nga pan phone shatu shatu ma. Te don pat ba ong, oh, ka don ka FIR jong me, me kren ha YouTube da kumwei, nga pat hata kan nga long nervous noh te. Long balei nga pyrshah mo, nga kylli ba ha kumno kata ka FIR, ong ka FIR ba shoh ki driver ïa me. Ong kumno ki driver ki shoh ïa nga mo. Hadien ka poi, ong ki jingïeit, ki jingïeit jong kumno ki driver kin shoh ïa nga. Te haba nga ïohi ba shoh kitu ki pulit ki bom ïa nga. Te kumno ki driver ba shoh ïa nga. Ha kajuh hi ka por ngi shoh shoh. Te kine ruh ki ïohi. Te nga la leit Silchar ka poi biang ka phone sa 15, 20 minit ka poi biang ka phone hadien. Da uwei number. Ong hap tan video ma me, peit dum tan video. Da me don sha Silchar ne, don sha shano ne, wan wad ba ïa me. Na kut la poi ka phone. Ha kata pat nga la pyntan video kan. Ma ka jingtieng ma don sha Silchar, ong ïa shah rah ong na. Pyntan video don ta uwei, ngam tip re shu poi tang ka number. La kumsen kein nga ruh ha ka jingtieng. Nga tu nga phone ïa i mei, i mei ba da mas ngim tip kumta, i ong kam long re. Tangta da jia kumno kumno ngin bat ïa utu u briew ba phah tan video ïa me. Te nga kumta la kham hun ka mynsiem. To shi sngi ar sngi ngam pat nud re ban wan shi, i mei i ong wan beit. Ka poi biang ka phone biang na, me hap wan biang thanat. Ong ma ngan leit thanat ngan leh kumno mo. I ong wan tang 1 minit la biang ka kam. Te nga ong wan leh kumno ma tang 1 minit. Kim ong re ba leh kumno kumno, shu ong beit tang shu wan beit 1 minit. Te nangta nga leit hi katu Sunday. Don re tu OC don sha, ngam kynmaw shuh re. Don da tu. Te nga la mih. Nangtu kim phone shuh re haduh mynta. Te nga ka jingwan jong nga nga sngewkhia ïa kata FIR kane. Ka long kumno, nga ïoh kumno, ba la kum saiñ ki phah saiñ bad ïa kata ka video. Nga, ha? Ka thoh, thoh tu ki pulit Khasi. Tang ngam tip kyrteng kein. U don phone number tang la. Ka video ka don ha i mei, u number shu poi phone kumtu la jah te. Mynta ngam pat leit re, nga dang kumtu hi ha ka dang ha lyer beit long ba bih. Ka jingwan jong nga mynta te long kaba lah long ïa katu FIR nga kwah ban jah noh kein. Kumno ngan long mo, kumne ngi la long shipara mo. Kumno ka mih kata, na i mei re ym ong re ba FIR, buh kata ka FIR, na nga ruh ngam ong re buh ïa kata ka FIR. Kumno ki tip, nano ka mih kata ka FIR ba bom ki driver ïa nga, bom kine ki para, nga te la long kum ki para. Kynduh sha Assam ngi ïa bam ja lang, kynduh sha Meghalaya ïa bam ja lang, kynduh sha Mizoram ïa bam ja lang. Duna ma nga 500, 1000, kine hi kiba ïarap ïa nga ai. Kumno ka mih kata ka FIR ba bom kine hi te ïa nga. Natu nga la wan, ki phone kumta ba phone la wan. Ha katu ka sngi Sunday nga leit sha police station, nga leit ryngkat bad i mei, nga ong mo mei, ïa leit lang mo ba nga pule. I mei ruh ong ïa leit peit ta ka kot jong me mo. Ba thoh kumno tu. Nga ba me nang pule te ngan leit peit ma nga. Nga ong mei nga la kum saiñ tang ba ngam tip re ba thoh. I mei te la tip ïa nga ba ym nang thoh nangta. Te ïa wan tang kata hi ka sngi ngam jah te ngam jah re tang shu nga te ba katne ruh i mei ong leit bylla. Bai dawai bai aïu donkam re me hap leit bylla, hap leit sngi, trei artat, rah dawai, tah sha lynti, shet ka umkhluit, leh bad ka mluh bad ka ei, leh hi ma me la jong phah hi u khynnah handyman. Hai. Ki ong ap shiphang leit bam ja. Hadien pat ka poi phone biang na. Nano tip ong kata kein ba nga tip ruh ba ong bym don re ha thanat. Don sha Mawlai, don shano ruh don sha ka. Ha, phah leit noh ïa nga. Na kata, naduh katu Sunday pat phah re, haduh mynta ruh pat. Ha? Ha, Sunday. Em ngam pat ong re kata. Em ka poi ka phone ïa nga ba ong. Peit me tang shu mut weng noh ïa katu ka FIR mo. U pulit wan ha ïing jong me, wan kem. Dei ki kad ban Murkneng ïa em tharai, kren Murkneng beit te thik thik beit. Ha, ha, ha. Em nga la pan copy, copy ngam pan re nga ong ai tang katu ba tang ban shon dur mobile te. Em kim ai re. Tang ka dur ba shon ba pan ma nga ong ai mo ngan shon dur ban pyni ïa i mei te, i mei te tip mo ban thoh ban pule ban aïu. Ong ban pyni ïa i mei te. Kim ai re ki ong sa ai hadien.